Ka Blei pi baro na ka Good News TV ha ka kyrteng ka jong nong penim jong U Khrist kublei shibon ya ka jing ya snok tilam ka jong pi batngi kublei shibon ya ka jing kershan lem ka jong pi yangi la ka long lima ka jingduai lima ka jingaiei ka jong pi U Blei na ki kurku ya pi bat unai kurku ya ki Jingiaseng ka jong pi nyangu U Blei u bala don kat batngi ka ni ka miet u bala penyo angi ka ni ka step mara shwa bangin ya lingbai ka ni ka sngi tungin puson lyngkot na Ka Ktien ka jong U Blei bat ka phang ya ka bang labo bangin puson ha ka ni ka sngi ka long strengthened by grace lani la Pynshaitbor da ka Jingaiei la klan la Pynshaitbor da ka Jingaiei ya ka bang pensyong nong rim na ka shiti ka baar ka jong Paul show Timothi ka linong ka baar bat ni pek ya ka khot ka ningkong bat ka khot ka balai ka khot ka ningkong bat ka khot ka balai ki Ktien ki bong kum ni mami na markata ko khun jonga to pen klan ya ladi ha ka Jingaiei ka bahau Khrist Jisu mami na markata to sha shitom bat nga kum usipai babha U Jisu Khrist lai thu bah ka por jong ka thma po yeng kabadon ha Amerika kinu kibam tre lani kinu kishipai kibam tre ban let shagatma ni kibon phaino ka jingpin shitom yaki kalong da ka jingyap Henry kishipai yaki balatip kum kita ki Union Army kini ki klempin shitom yaweiru na kita kishipai kibalwan pai kibala shepting no apleng jogatma kadau kalong bauta uhe shipai jongki lani utau commander in chief uba kyrteng u Abraham Lincoln ulamap ya kita ki shipai baro kibala marga jing shepting kiwan petno bat kimtre shu ban let jagatma ulamap yaki baro bat shim lapen shitom yaki shim lapen saja yaki shim lapen yapru yaki wala kalong karukom baya kita kisipai ki bawan pai na katma bat ki ba shepting no ju pinyap yaki nani ju phasi yaki Henry hagani ka por ka jong Abraham Lincoln shim la le kumta ulama ya kita kisipai baro ki balawan pai no namar ka jing shepting bat kini ka jing le ka jong Abraham Lincoln kala pinbitar yo Edwin Stanton ubahaga na ka por ulong sketri lani ki ong sketri of war lani sketri hagabay day bat katakatma u Edwin Stanton unget bakani ka jingle ka jong Abraham Lincoln kan penslur yaki babon bakin ino yakatma batkin petno nakatma batki babon kin shimsting no nakabantaban litur syakatma bat uni u Edwin Stanton ula bitar yo Abraham Lincoln na waru perkhat bakata ka jingle jong kan penslur ki babon bakin tre ban le syakatma bat bakin wan paino henday kalong pen bandak hongpong bada ka jing map ka jong Abraham Lincoln ya kita kisipai kibawan paino na mar ka jing shepting ula yo pen ban ya ka jing it na baro kisipai kar hadu bakila khat yo Abraham Lincoln do kupa kila pelong yo kumukpa u jongki na mar kata ka jing it ka jongki yo hakabula map ya kita kisipai kibawan paino bat kata ka jing it ka jongki yo Abraham Lincoln kala penlong pen ban ki babon kal hadu badan na pleng jongki ki ba kloy wat ban IT la ka jong ka jingim ban IT la di ban shakri met pat mynsiem ya la ka jong ka ri hapo ka jingalam ka jong to captain jongki dan to commander in chief jongki u Abraham Lincoln habang Paul u khat yo Timothi bau Timothi on sha shitom kumushipa U Khrist sagani galnong ga ar ga khot ka balai ar Timothi galnong ga ar ga khot ka balai uang mami na markata to sha shitom bat nga kumushipa babha U Jisu Khrist habang Paul khot yo Timothi bau Timothi on sha shitom lem bat u kumushipa U jong U Khrist u Paul khot yo sha ka kam ga adu kata-kata u sipai hi u de balong barbor ba ko ya ka hukum ya kabala ai u daw tong long yalam jong u
Bat kum tau Paul ba ong yo Timothi ba memen sha si tom lembat nga kum tau sipai ba phau Jesus Christ. Ka ba Paul kwa yo Timothi kalong. Ba Timothi kum tau sipai jong Jesus Christ. Uri ban kongo barbor ye ki hukum ki jong Jesus Christ. Ubalang u captain jong ke jingim ke jong. Bat kaniru kalong ke jingkot yang iwei piwei. Ki balong ki nong boat ki jong utrai bat unong penim jong yu Jesus Christ. Henry bon siya na ka jingim Kristan jong i. Ni siyam ba kalong gaba aduk kata-kata balong barabor ki ba kongo ya ki hukum ki jong Jesus Christ. Kalong gaba yang ibangin kongo ya ki Ktien ki jong. Bat bon siya nyimla ban yaine badu. Ni pen snow si yo bon siya. Kum ki Kristan ki balong ki sipai ki jong Jesus Christ. Bon siya ni siya job aga jingim. Bat kum ta ka tu ka Ktien ka bo Apostle Paul kren haswaya ka bo ong yo Timothi ba manya sha si tom lembat nga ko mu sipai u Jesus Christ u Paul u ong swaya ki Ktien hagar khat ka baning kong snap wong kum ni Timothi iwei wong ko khun jonga tu pen klan yala di haga jingaiei ka jong Jesus Christ ka ba Apostle Paul umot pan ong yo Timothi ka long ba la ban sha si tom kum u sipai u jong Jesus Christ uri ban pen klan haga jingaiei ka jong Christ ka ba mut dei ka jingaiei ka jong Christ ka ban pen klan yangi bangila ban sha si tom kum ki sipai ki jong Jesus Christ. Wala bon sin ngimla ban pen sngewbha yo Jesus Christ ubalang u captain jongi. Kum kita ki sipai bon sin ngimla ban kongo iki hukum ki jongu. Ngimla ban le iki ai gabo ong yangi ban le. Henry ken mau. Bangila ban le kum ta dei tang da ka jing ai ka jong Jesus Christ. Dei tang da ka jing ai ka jong u ka bangila ya ka ban kongo ya u bangila ban yaine ha u bangila ban pai pat shu kari tang da gajing ai ka jong Jesus Christ u Jisu u lang u captain jongi ken mau bo long ru u badap da gajing ai but u snowlam ye gajing trot ke jongi u tip ye gajing duna ke jongi kumala ong ka city ki Hebrew ha ka nong ka saw ka khat ka khat san ka ye thu ingi bo Jisu u snowlam ye ka gajing trot jongi snap wong kum ni ha ka city ki Hebrew ka nong ka saw ka khat san namar ngimdon urang ba lingdo ubamla bani snowlam bat ki jingtrot jongi Henry yo wala penshai haki aka baro Syiem yangi Henry klempop u Jisu snowlam yangi utip mengitrot kum gibriu u snowlam yangi bat dayna takadaw u Christian bor yangi baraga jing ai ga jong u ngiru ngila yakaban ya shaprang ngila yakaban kongo yo kum kita ki sipai ki jong u Jesus Christ kum ta bangi liat ki jing ban shai banom kongo yo captain jong yu balang u Jesus Christ kap dei ban penok ban simingi Henry ngi dei ban yai pen klan ya de man gasngi ha ka jing ai ka jong try jong yu Jesus Christ namar bau captain jongi ulong u badap da ka jing ai to blen kurku yangi limai ni jing pusan ni ba lyngkot na ka Ktien ka jong u jung independent haga jing duai nyaingo yamia try haga ni step jong ni ski namar ka jing darin kat ka jome lambat ngi malakar khu yangi bat mani ai besai yangi da ka Ktien jome na ka wei ski shiga wei pat ni long kum ni ka mangi long ni tip badai namar me besai yangi naga ni ka Ktien ka jome bat naga ni ka step ru me khot yangi bat me pengen mau yangi bangi long ki sipai ki jong Jesus Christ bat kum kita ki sipai ya ban kongo ya ke hukum ke jong u balang u captain u jong ke jingim ke jongi Henry ngi snow thu bakum ki briu ngi dan sibon ki jingduna ki bangi ai pen snow si ya ke man ke jong u Blei ka bangi mla ban kongo ya ki hukum ke jong u Henry ngi aingu bali ke jing ai ke jong me ka ba penla yangi ka ba bat scam yangi mangilak ban yaine bat me wala pergi jing telat ki babun ya rap yang ina mar kata mangilak ban pen klan ya ladi haga jing ai ke jome ketang mangilak ban im ke jingim kabay kongu ya ki hukum ke jome kabanya deidur bat ke gospel ke jing pen im ke jome ni aingu ya metrai na mangitip pamalang U Blei basngap basya skor ki jing duai ki jongi long ring kat ru bat kini ke ski hi parok kawai kabangi di ban yat ling ba aingin snow ya ke jing Pynshaitbor ke jome na kawai ke ski
Syakawai pat haga kyrteng kynjamu Jisu ngidwai. Amen. Tublen kurku yangi. Lima ini jingpuson ni lyngkot naga Ka Ktien ke jong U. Naga benta ke buram ke jong Blei. Amen.